En ya rob en prin buraman la kapor yak sakramen ko ta ko duwan pelong lei en ya rob en prin buraman la kapor yak sakramen ko tam duwan pelong lei en ya rob en singongo man la kapor yak sakramen ko ko ta ko duwan pelong lei ka burom hak pa bedau kon bedau men sem ba khoi kumba kalalang ko menikam kum jo mental para po sinam rajnam amen haga karte upa bedau kon bedau men sem ba khoi amen kok pa jumi uba bne kalong ka bakho karte jumi kanwan ka hima jumi kalong ka mon jumi hag kandeu kumba bne to ayeng minta chimbam jumi ka bahla kasni batu ma bingi kirakang jumi kumba gi roi ma big balas ni lagi badwa dala mi sha ga jiban shoy and red plali na ka basniu amen Kublai Kumaria kabadab na kacingay ay utray dunan pab lagar kuya panateng kikantay balagar kuya sok po jang pao Jesu Kumaria bako kuni jang blay duway na kabenta jungi kinawpop mentab na por kacingap jungi amen nga nge hau blay pab dan bor baro unang tau ka beneng mat ka kandew badhau Jesu Christ kon bamarway jungu utray jungi yaw balapun na umin sem bakoy yaw balakhana kamaria thay suti ubala shala eben hapo pantios pilatos la sanar pnaya ulaya palatep yau ulayar sha ki bayab hagasli kabalay lamipat nga ki bayab ulakiu shabneng usyang shkamon blay kupab dan borbaro nangtan wan par bishar ki bayimet ki bayab nga nge homin sim bakoy habanang ka thalik bakoy hagajin slow ki riu koy hagajin ma bikipop hagajin mipat ka do badhagajin ebom chukot amen kok pa bom chukot nga darwa hame kamet batasnam kamen simat ka jinglaw blay yukon bege jome utray kan rajin Jesu Christ ban penbiang na kabanta ki pop jami badjang ka puthei barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away namar ka chisha shitam bakor di sat jamu to isin ay badya ka perthai barok away kok pa bom chukot nga tarwa hame kamet patasnam kamen simat ka jinglong blay ukhon bege jome utray kan rajin Jesu Christ ban penbiang na kabenta ki pop jami bachang ka perthei barok away doi san eyangi badya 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 ka perthei barok away nga tarwa hame kamet batasnam kamen simat ka jinglong blay ukun bege jome utray kan rajin Jesu Christ ban penbiang na kabenta ki pop jami badjang ka perthei barok away namar ka jisha shitam ko risat e jong doi san eyangi badya ka perthei barok away namar ka jisha shitam ko risat e jong
Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Namar ka jing sha ishtam korit sa de jong u. Toi san e yangi badya perthei barok away. Kukpabam jikot Ngadarwa hame ya kamet bat kasnam kamen simat Jingisynei-blei ukhon be ye chome utrai kan raju Jesus Christ ban pian ka benta ki pop chungi bachong ka perthei barok away. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jin shashito makod sajung. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Kapabam jukun. Ngadarwa hame ya kamet bat kasnam kamen simat Jingisynei-blei ukhon be ye chome utrai kan raju Jesus Christ ban pian ka benta ki pop chungi bachong ka perthei barok away. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya perthei Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Namar ka jing shashitong bakor dis sajung u. Toi san e yangi badya ki bapang ki bashitong. Ko blei ba khoi ko blei ba dan bor ko blei ba injinong. Toi san e yangi badya ka perthei barok away. Ko blei ba khoi ko blei ba dan bor ko blei ba injinong. Toi san e yangi badya ka perthei barok away. Ko blei ba khoi ko blei ba dan bor ko blei ba injinong. Toi san e yangi badya ki perthei barok away. Kali thani chong ka Jingisynei-blei ko Jingisynei-blei ka bakar soi na ka shademok pa bom chukon. Toi san e yangi badya ka perthei barok away. Ko Jingisynei-blei ka buram ba krau tam nia roy ka jing krau chome ka chu bab nga shanya hame. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing maya bam la shampang nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka liu ba kar soi ne ka jing maya jong ka Trinity ba khoi. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba la ban shampang da ki briu ne da ki angel. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jing imat ka jing kemen. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kham kor ban ya ka peneng. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ka thlong ki kam phala ba ki jing phala ba ro. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thup ya ka perthei ba ro ka wei. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ba wan yer syak perthei ha ka dor ka ten ba lawan long do. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka ding mong ka do no ru Jesu. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don po ka do no ru Jesu ba dat Jingisynei kam tam ki nau pom. Shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist ba khoi. Shania hame. Ko Jingisynei-blei
blei hakabala sengi hakabalang bakhoi Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei hakabaptisma bakhoi Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei bapenman hok yangi Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei basenranya kaching im jongi Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei bakadop yangi khamta matamer kaching yam Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ba ayangi kaching im bane chinom Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei badon rengkat batni haman kibenta kaching im jongi Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ba yada yangi nakading dujong Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka atiar kaching kala ka ba mod kinang pop donon Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei kaching lengo ki angel ba kaching bam shampang ki rukhoi Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei kaching bam la shampang kaching mayau blei Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka ba sayangi na kaching janjar baro Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka thlong kaching suk ba kaching kemen jongi Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka ba khot yangi na kaching suda sha kaching imba shisha Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka ba kantup ya baro ki mati jongu Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka pan snget jong baro ki chentau blei Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ha ka ba barong yo Jingisynei Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei coaching tingen ba thiang yakito ki baleng amen sim Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka chingkalmen kito ki ba do chingkalmen Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei ka chingja that kito ki ba shem chanjar Ngashania Amen. Coaching Jingisynei-blei coaching pelat na ki khlam Ngashania Amen. Ko snam bat ko batoi na ka dono jong Jesu ban long ka thamei ki Jingisynei yangi Ngashania Amen. Ko snam bat ko batoi na ka dono jong Jesu ban long ka thamei ki Jingisynei yangi Ngashania Amen. Ko snam bat ko batoi na ka dono jong Jesu ban long ka thamei ki Jingisynei yangi Ngashania Amen. Jesus, our divine Savior, we come to you at this hour of grace to experience your blessings as we are beginning this 2024. O Lord Jesus, let your precious blood be upon each one of us, upon our families. O Lord, we believe in the power of your precious blood. So we come to you to experience the healing touch for all those who are suffering from various ailments, those who are in the clutches of evil, those who are living in darkness. May they experience the light by your grace and by your blessings. O Lord Jesus, deliver all those who are struggling with destructive habits, all those who are involved in evil habits going away from you. May they experience the conversion of heart by the power of your precious blood. O Lord Jesus, have mercy upon all those families where there is no peace. Let your peace reign. In this year, may they enjoy the peace and joy by your blessings and by your praises. O Jesus, we invoke at this moment the healing touch upon all the sick and suffering, those who are in the hospitals, those who are in ICU, those who are at the point of death. O Lord Jesus, heal them at this moment. Heal them and touch them and deliver them. O Lord Jesus, may they be able to experience the power of your touch at this moment. O Lord, we offer before you all world, especially for peace. Jesus, let your peace reign in every country where there is no peace. Let your peace reign in every family that is broken. Let your peace reign in our hearts. Thus, we will continue to proclaim your name by our life. O Lord Jesus, offering before you at this moment the entire world for the cleansing by your precious blood, and claiming your protection
upon each one of us, upon all those who are joining us online for this divine mercy. May their family experience the power of your healing, the power of your blessings in their families. Oh Lord Jesus, we thank you for all the blessings. We surrender before you the year that is ahead of us. We surrender before you all the plans, all our decisions, all our actions that are ahead of us. We offer to you, O Lord Jesus, that your will be done in our life, surrendering once again before the Lord, asking his blessings upon us, and thanking the Lord for all the blessings that we have received. Let us praise and worship him. Hallelujah. Hallelujah. En je roi jou draait Jezus Christus. Nam Rajunam. Amen.